Dia ni kepor nga, ai kulai lang pi baro, kerteng ke batiang, kemudian bor tam ke jong trai jong Yesus. Dan dah kawai pat ke kerteng na lor ke kerteng ke jong, kawa ha kawai keski, pat kibam nget yu blai ru, kibam nget yu kumu blai, kumu siem, nong pedem, dari haban dem, khosil, ban pla, dah lau jong thliet bang Yesus long trai. Yeah. Kong yang ai ngui blai ya ke jing pelak ke jong ngui nga bang la ban yang ke mi khmat jong pi mai sam na khting ke jong blai man ya stui hi klam mau ai nim long ye dia pa ke jing trang ke jong a ke ni ke por ke long bangin ma lang ke jing khu ke jong trai ling ba ke tien ke jong a ke jing pusan a ke long shmet a ke long kum ke long ye ya ke long ru kum ke balang brok ke wei dia shwa bangin ya poi ya kami tungin ya dai lang try ke jing doi try ni wan ha jan jong me ken chisim ni ai ngu ye me ken na mar ki ke baro ke ba me melale na ga banta ke jonga nam ta ke jongi wat ke ba me melale try na ga banta ke balang ke jong me ken ablai kum kamet wangi songo ablai ji sunam ta ke jing penem ai ke jong me ke ba me melapen em ni ablai na ga pop na ke jing yap na ke jing long rem pemela penkup ini dekat ke jome mengilak bang long ki kun ke jome ngilak man khot ya me aba ko pa abang jis terangi angu ya me ake ba me melale ke jing ngadwai ba mesim u jome unyala mingi atwa ke kapor kat bangi kmi na ka tin ke jome ke abang jis ya ke ba me kwa man keren ba me ke abang try shimti me try ke kapor yala ma me kini apa yang Yesus, amin. Dia hari ni kapur kamat kapang kuat bangin ya, pelajumut lang mentah kadai sepang kecing wat ya kata kecing itu malah ringi pek akan ni kepertai bonsin lapen itu teng ni saya setenat ban pen itu ialah dia but kinu kita kam kerawan ini ni ialah ringi pentip ni persang manwara ikinu ya kinu kita nam belakang pau belakang itu dia kenang bagi lak banong bagi dan jing ada ibat i dia kan ni kecing kuat kejongi ban ngoban itu kelong ke ba ni wat tu kibriyo but kadan ke ba hang ta but kadan ru ke ba bahang ke ba kelong ba lada pin patip ila dia ke ba kadan kami pi ba on itu ila dia lalu tip hai visa ke kerteng ke jong pi yano kadan kam ba on tip on itu kenang bangila ban pen itu pat sikiwe bangi dei kun jing tai ta ngade nak snong kam kalong kabadan kam ni la dengi janti kadan kam bangin wat nanti biak kadan pat ke jing wat pen itu ha ke ba om itnat mo pila dei ai itu pila so tu ela di pdwe tambah kadang kata kajing kuak serong wah ne kata kajing kuak man pentip pengau bakam kumta tengi penitip wah kadai kajing kuak iki ke basalor ke ba ila banong kadai kajing kuak ke bambahan ke bam itnap ti kadang kau ikut sa sepang wei kulai barang samla ti kadang sibun kajing kuak kajing dia uliak nuh dan sikwe pat kijat merat ke bau kmi upet ubay u yakendo te ha ka ta ka jing yakendo ka jong u ulai tenat iwe hati ulah kwa ban logum ki hati na mar ki kam he ki kam klan dia ulah persangkat bala ban persang ban bam le sim pen he ka hati ni sngo thu bu kulai no he ka hati ulah persang ban le kat bala ban logum hati tama kam poi la seplut kabor pakai jengkuak kajeng tambah kelampoi susu kampoi berlong kum hati dan nak dapat ulat hat nantau ulah pek sodong wi seunu sri ubakan tni na weu dieng su weu dieng dia ulah kuak ban long kum tisri
Olas dang ban kin thni no wi dia no shu wi dia ni sngo thu ka bam la ban long yu pulai bun long am da để hai cái bukit ulah sngo thai kita ka jing kwa persang ka jang u ban long gum shri kidan ki para kulai de udan pat wi pulai wa kham khlan de ulah kwa ban long kum tau wi pulai tama ulah persang nama ulah persang bun bun sian haki wi pat ban long kum ki wi pat ki jaj merat persang ta khandiat u khlam kwa su marwa ngam nam la na tawang upet wah lihat sing la ban long kum ham ka bapak setengah kesur apa dia ulah persang man pak maham tambah kataru kam terekam dia ka bekut kapur ke jong u kakut tang ha ke jing persang ke jong u ban long kum ki wi jaj merat but ulah du no ban im kum uplai ya ka ba ublai ulah thau yu ban im udan ya kata ga God given potential ya kata ga jingla au ka ba ublai ulah thau ba jen la da u im kum uplai la ban kam im ba kum uplai ot idan kita ga jingkhat ban long kum ki banget hateng ni kum ki banget ki jong trai ni kum ki khun ki jong trai ila dan lupa ya kata ka identity ne kata ka kabangi ila itu ila di kum ki khun ki jong blai ila itu ila di kum ki khun jong blai tambah hateng ru kum ki kristan ni kwa hi ban long pat kum kulai kum ni kulai pa kwa dik sawai pat kadang kata ka jing kwa iki ki ai ka ba u blai shim nak thau yu ban long henry kadang kata ka jing kwa ka jong u di kum ki kristan hi ila dan ya ka nong rim jong ke jinglong ko bangi ide ki ai ide ki khun ki jong blai ki jong blai pen scam mi kata ilong kita ki bla jet ki jong tra ke ki jong blai ru ke keren bala khapat ingin ko ban mesim mi dan mesim ma khu jong tra baram ta kata ilong ki nong but ki jong tra ni nong but ki jong chris ilong ta ki lingdo ki ba kenjas em but ni itu iladi how chris but ke bastanat bha kalong bau blai lo jet kirpang ini balong ke jing shana kam taki wei but hateng kadan kapor bakum ki kristan ru ngim hon balong ta kapa the way u dofil batho ye ko ka kot jong ka purpose driven youth ministry ba ka jing tho ka jong uang ka thong ka jong a kalong mo kalong ban pelong iki samla bikin long to be man or a woman of God. Bekila ban long kum u ne kabriu ko jong try. Being the man of God. Ban long kun jong try ban long briu no kabriu ko jong try. Ban ya ka ba penbun kami ki bakin try ka kam ko jong try. Ngamong baka ban try kam ko jong try. Kam long su ko badan kam kalong ka badan kam ba. Tamangi hap ban sngau thu baka iki pangile nyim dei ban le oi iki pangile nyim dei ban le baka ta ka jingle ka jongi kan pen itu bangi dei ki khun ki jong blai hendrai ngin le ta ka jingle da ka ba ngi ngila snau thu ngila long ki khun ki jong blai ngi em ban ngi le ki khun ki jong blai kadon ka jing pher kadon ka jing pher skap ha kam dei ka ba phile ko no ban pen tep bangadei khun u jong blai ne ngale ek nu ko babha ta ka bangale ek ni ki babha ngan pentep yela di bangade khun ku jong blai kam dei kata henre ngale ye ki kam ki babha ka haban wan na kata ka jinglong banga ngade khun jong blai dei nan ta ka daw ngale ek ni kam ki babha ngale ek ni kam ki babha nama ladangi pai ban le ni kwa ye ka identity ni kwa ban itu yela di bi dei ki na ka jingle ka babha ka jongi bat na ka jingle ka babha ka jongi nyen poi kala ban yelam baklai ngi ngila ban poi ha ka jing ban long ki basarong ban kwa teng ka nami ka buram bat ngile ka tatang mengin yo ye ka buram na ki brio hi what stamru ki balle mo ye kanu ban yo ye ka identity ne ban le ban itu ban yo ye ka jing itu na ka e ka ba ki le kawamut kempat syam ya ka jing dai ka ba shimat ba ublai kempat syam
takadang kidang haban le ban pen itu ila dia banga ngari kunjung blain takadang le kibri kiban le ru da ka jing tumu bakin yo ya kata ka identity ban itu ila dia bikidi ki ai ladi kile kum ta ka bomut kim dan kata ka jing hun kim dan ni kata ka jing hun ni ka jing long content bat kata ka identity ka baki kiladan kim ngohon bikila long ki kun jong blai kata kim pat ngohon hendai kidang kwa susu dia kadan ke ka ba ngo kadan ka jing i bau jisuru kada ki ba baklang ta bang i bau jisuru ulah sya pen syoi kum ta aki jing pen syoi bau jisu ulat umat ada fi pulie pen syam bau syaitan wan ning tong ukta syoi ka identity ka jong lada medai kun jong blai le ikini kamba syaitan ulah tip budui kun jong blai bau jisuru dan kamru bandan yuniu syaitan ban pentip ya ubu dai kun jong blai nakabale ikte kam mar ulah dai kun jong blai henry kadang kacing pen syoi kadang kacing ten juga ban le ban pen i bang adai u